janmit sabatan nyepi barok ngap jang subhai pi ki prabaget bat ki paralok prajor ki baipet ya kanek program bela penong da kebalang 7 Day Adventist nongstone hani kapor hasyab ngin sa ya chaprai ke jeseng ke jungi ngan pule nak tien ke jung blai ngan pule nak kitab Jeremiah lunong ke khatsan ke rekhot ke ba arpue kin tien ke ba ongkum ni bat ngan telat ime nak ti jong ki baman bat ngan sius pa ime nak ti jong ke ba itrium te hani kapor bagi lek sekali ni tien ke ba kiat ngin pendam klik hak banduai ku pa jungi bah preng ngawan hajan jong me atrai hani ka jan get yang ngu ime atrai ba melador kat bat ni hadu kan ka klip mat me ai ni kemet ke koi ke khia bat dodor kat bat ni atrai hani ka por me don ni ka yeng ke khut ke kentang ke jong me bat ni dan ro ni ka por ke ba setonat ni dan ni ka yeng ke be ni sakri me atrai dodor kat atrai bat sakri jong me man sai sam ni ka khbor peneng jongi baro atrai to ai ba khbor ke ni sngo ni ka klip mat kanong ke jingkir khu atrai ya ngi baro alang atrai ke be sngo atrai ni ka khbor Tama bikpok kiba niju kesusi ime try kita yuji sungai dua. Amin. Belajar ni sebatan yang pribara, pansedang yang seperti jami belajar. Ipai nak nomor jangwai keba, shis pak lain keba rim, bat shis pak keran keba teman. Yesus
Evangelist Albert Lingdo Nonglai Ibrahim Pet Hakabalang Riangdo Yakni Kapor Ngakot Sapai Even Shim Kapor Kublai sabtan ya pi barok ki prolog ki perbengai bat kumjuru gitu ki bapet hakne ga YouTube channel ngap yang sobahaya pi barok hakne ga mid sabatan kan ngadap da jing sngongu hakabau blai ula kerku yangi hakne ki tayau pros tayau barula kerku yangi ha ki ege barok but haknek por hasobangan ya sam ya pi khendiat lembaga tin jong blai tengin pendam kle ban duai kok ba jung yu ba neng kanung idap dek jing sungu atrai hakaba mela dorkan lem bat ngi bat mela walam biang ini sasin hakniga janmit sabaton bat atrai hasobanyin yo sngo ya ka kubor lembaga tin ke jong me tu pendap ini dong men semakhui kenang mangila man smooth thu ya gai ka ba ka tin jong me ka ya thu nam tak jong ni bat ka ai jubab ini kumju bat na try kublai shbon ya ki ke baro ha ka ba mela kerku ya ni bat ngapan ha ka tem Jesus Christ amen kala jia ha ka wei ka por ha ka ba u azab ula ja na ka station hakaba udon man la ka por ula let chakawai pat ka jaka hakaba u haban penut por pat ki perbangai hangta telong ba namar ba ka jaka hakaba usa kedai ka jaka hakaba ki kristan kim yo bha ban snap ya ka tin ka jong blai lane kim shamla ithu bha Jesus Christ te ule azad ula let ban visit lane ban let jengo ya kita ki prabangai ha ka wei pat kasno te kat ba wan pai na kata jaka bat ula shim kali ulu shong ha kata kali ha kata kalenti ha ka ba ya te ki don ki breu ki baju kali ya u sepang ka jenget ke jong baru ro ya thu te kat ba udang shong ha ta kali rangkat bat kita ki breu te kala jia hak tak por ladon kini ki nungsun ki balaap hak tak surok hak ba usong hak tak surok hak ba uya tilong ba kini ki reusneu ki lapen sange ya tak kali hak ba uneu azab usong te kilele ki lapen sange bat kila let wat hak tak kali bat kila syam yau azad bat kita bro bau neu de way na ki nong tray hakba uju tray lamba kanega radio telong bau neu azad ulas ngosi aduk takta namar ba kini ki bro kilawan ban kem neu bat kilara eu syaka way pat kejaka hakba kata kejaka golong kejaka ke pekerja bat kila tap yu chapo kata ka jaga tap tiar lane ha kata ka container ha ba kine ki jahaj ki ju penot kam telong ma kila tap yu hanta kila shimno ya ki juti kila shimno ya ke jacket lane ki sopni ki jo bat ula sha thangan hanta klem di go ula sha thangan hanta paro shisni baro shibit malong ba hakpor men sngi kalong ba shit ba pat ka thang hak ta ka jaka ka container te hakpor men met kalong ba khriap ba but ula shong hang da ka jing mut jing perkhat ka bas ngusi te kala penong yu ba un perkhat bun kan mau hakpor ba udang ren khna te kala jia bahak por bau dak kena long ba kini ki shnong lane kini ki breu jong ta ka shnong kila wadu bat penyak u kila be henre ne waza dak por bau kena por bau dak kena ulala em na kini ki breu nong shun ong ba ulala phet no sha ka ta ka chakla baru lasa anta
bun sengi. Bar onda kita kibreu kila sangat ban wat iu ulami perthai lani ulami nak kata kacaka te ya ladon kibreu ki batip bat ki thu kila shim no iu na kata kasnong bat kila bu iu sha kacaka rikun sweat barhangta long bayong neu azat ai ji kai bapher but long lu la pen itu iu lengba ka khubor jongki 7 Day Adventist te lengba ka Adventist World Radio made bat sngi lo mo ulas yai sngap ben te namar bo tip ba ha ka snong ka bo sa yagi kristan mla ban yo ya kum kini ki khubor bat ka long ka ri ka ba ju perking ba te kat ba ulah he lasan te kini ki nong penyat jong kene ka jaka rikun swet kila khot yu bat kilong kala de ka por me ba men mi no na kene ka jaka bat kala de ka por ya me ba men hapan wat ka kam ka jam khnang ba mila ban psa ya la de te kata ka de ka jingmu jum khat kan mau ya ki por ki bala le te kat ba ushom ha kata ka jaka te ka jingmu jum khat ka jong kala le sha kata ka station nane ka radio station hak ba wujud tray mala ka por ula perkhat mano ban pet ya kane ka station mano ban ya sam ya kane ka khubor sha kitu ki breu ladangam la ban wan pai te katu kan ne por long ba yo new aza la pelat do na kane ka container lane na kata ka jing sha set along ka jong henre kata ka jing long ke jong ke jing long cha le ben ke jong ka dang sa ha ke jing mu perkhat ke jong han re wala ka taro uneu aza ula le phai chala yin but ula ya sam ya kene ka khubor langba ka radio station ke jong but ula ya sam banulong ma ka we ka sngi ya kikti ke jong ala palai no but lai la di u ba le phai no shayin shum la ban mudur kai ka bala je kini ki breu balai ki pelan no yu kai ka ba penlong ye ki bakin perhapan pelan no yu tegal kalau kai ka khubor ka ba smo phla nam ta ka ju andre wazat hadu mta ki por ulayai ya sam ya kene ka khubor lengba kene ka world radio station ketika ai ke bas ngoplan hak ba uneu azan uyale kat bala ban yasam yak ni khubor hak ten jong uhi khna ma ki breu ken yo sngo ya ka khubor jong lengba kane radio ite bau ble ye hadu kata kata yang ni ite bau ble ulong uba khenrei ka spa ka ju ban ai nata ka jing em ka jong ni khna ma ngila ban em ban tip shu ya ki kten ki jong lani ki khubor hakba ni pule manla ka kasni lamba kane ga bible tewang ba na ka jing thang jong ki arta ka por ka batan ka suki da ka bari halor jongi bi ka por ka batan ni yem ha ki por ki ba khandiat lani ki por ki ba duna telong bau setan yogi ba ka por ju ka lengkot jimpen bau khat ar hang tu ye thu ba usaitan udan tang si teng por nane ka por ka ju ka long ka ba khandiat ba do ta uyale kat bala ban pentrekam yak te ki kam ka ju ba ki breu ki la ula ban pensoi yano lane pen thame pen bun kam pen berngia hadu kisni ban pen kut ya kalat ka jing snei ban ka jing khang jong ke jing snei on khang no shaki bom jukut te kane gade kam ke jong usaitan pi bale usaitan uyale kat pala ban penjot yo azab henre ublei udang yai kerda li sakawai pat ke jing keli hamne ke eriong kawan klem jing snei ha ke jing shla ke jong ka hato ngila em ban pen ban yesiam ban ka hato ngila em ban pen kre ban yesiam ban kane ke eriong ka bakhlai usaitan sange klem da
penjat ya we nangi kham tam itu ki ba syakri ki ba tip ya ka ketin ke jong blai kham tam itu ki ba ya sam ya khubor man la ka sni ngaju perkhat baik man la ka pon usoitan uyale kat bala ban penjat yang na kham tam bon sen ngas ngau halade ba yang la syak pensoi dalam ba bon jadi kam lengba ke social media lengba ke ba pet palat ya ke mobile lane hak banga susong te kini kiti baro ke bau setan upen thame lane lengba dak ba wan rapat dak kiwe pat ki bru ban khot yang lane ya phi sha kino ki jing ya les ngobha Henry tu tip ko perbangai baka por ke jongi kalong ke bak ndiat hak bangi im hak ne ke perthai Henry ngasu tenat ya ka we ka dekat nak kitab Sam khandai pu we kal no kitab Sam khandai pu we kal no ka dekat ka ba lai hang tu kaya thu yang ni syapang ka jing pelat im lani ublai ulong ke jakari ke jongi hang ne kaya thu ini naba un pelat yang mi nak ka sing huya jong noriam bat na ka jing yap khlam ba pen snew hi ublai umlong uta ublai uba yat tang marwe lane umlong uta ublai uba isne tang ya lade henre ulong ublai uba yarap ini bat uplai em yangi ulong ublai ubai yalam ini syak babha bat hang ne ngakan mauru ya ka we ka jing etu khana ha ka bible hi haba ki bring jong blai ki shem ya jing haba ki bring jong blai ki ale kat bala ban ya sam ya ki jing sha tu ki bom shem la tip ki bom shem la itu ya blai ubaim hang ne la don lainward ki breu la ne ki parlok ki jongi Masya Allah ki parlok ki jongi Shadrach, Meshach, Abednego. Kini ki parlok hak bangaju yai pet bha yai kalong ke jing ai men sim yang hak banga pule ya kini ki jing tu khana la ne ya ke jing shem men sim jonki. Hi kalong ke jing shem ke ba sngo bha namar ba kini ki laimut la ne sawut baru Daniel kia shong ya sa ha kari ke ba ki breu bon sen kim ya tip shapang ka kherteng ke jong blai la ne kim shim la tip yo tau blai ba em henry ki ju ya mani blai thau ti long ba ne us em ne bu ne zaru thau ya kanega dur blai ba long ba ai ki hukum ba no bom sham la pendem red ya la de hikmat kanega dur blai on sha on sa bread no yaki ha kata lawar ding henry kini ki lainut Shadrach, Meshach, Abednego. Kim shemla sngau le rai. Kim shemla penong yaki bakin syete yau tau sim. Henry ki yang skambet dalaga jongka jinget. Hak kerdeng jong blai. Te hak dekat ke ba khat reu hang ni. Hak dekat ke ba khat san hang ni. U Nebuchadnezzar. U yale kat bala ban penshoy ki dak ba yalam makla henry ki ong kia thu bat ki ong ya une usim ki ong lada kalong kunta uble jongi ya uba syakri ula ban pelaj yangi nak lawar ding bala thang rahem bon pelaj yangi ro nak ti jongi ko sim hi kata kadai ga jing yang scam ke jong gini ki lainut henry lada on kunta tutip me kusim ba nginom syakri ya ublai jong me lemne mane ya kataka durblai ya ba mela penyeng hi watla ki shem ya ki jing penshoy ki jing penthame ki jing ele bakla usai tan u ele kat bala ban penjat ye kini ki lainut henry ki ong ublai ki jongi unia da yangi un pelaj im yangi na kataka lawar ding tapi kat no ngi dot tau blai ba isne ni kumjuru na kajing syam jong Daniel ro kumju hi wi syam ya kaju hi kajing yalam bakla lengba kini kinong yalam niam
lane ginong yalam senchal jong katega Babylon kahima Babylon long ba kini ki nong bot ki jong sim ki bishni ya Daniel namar ba umane ya ublay baim henry kahukum kalong ba lada ununo uba mane ya ublay un sabret no ha kataka ha krem kissing henry Daniel we scam tekene ke jikshania ke jong Daniel ha ke khot ke ba arkuwe ne rukul no khot ke ba arkuwe na Daniel kitab Daniel onda kumta Daniel ulaong husim kosim to im halakarta ublay jonga ula phai o angel jong barula khangi kisentur kising tikim syam lapan mensaw yanga namar ya kajing khu la syam hanga hakmat jong par hakmat jong meru kosim ngam syam lale ke basnim Daniel wang ublay ula phai o angel ujong pi bagaktin jong blay kayalam ini sya kajingit ke baskem ladangi yai pule ladangi yai shani scam ho blay baim te na ke kitab sam ar kulai galno di khot ke basau hang tu lad langayai ku ha jagat hem ke seringiu ke jingyap nganam shifting ya ke basniu namar me don rakat mami udabit uang bau blay udon rakat lem batngi ladangi yak ha ki jaka ki basniu ha ki jaka them jong ke jingyap ladangi yangi la poi shatmir ke jingyap ru ublay udon bentalem batngi uyarap yangi upelat im yangi haga kitab Exodus khat sau kelnom hang tung isyam ba kikun Israel ki minok nakari Egypt baru Pharaoh usngobita namar bale ba ukwa eki ba kin minok u island eki ba kin let sharikla henry hashtag nanti uwan ban bat let ban penyap no eki henry ublay uyada yakini kikun Israel ngis kem ba pitip ya gane ga jingye shem jong kini kikun Israel now Exodus khat sau kalno te utrai uyada yaki hadu bakin kam no shashiliang jong kata kawa jong kane ga duriau basau hadu bakila bat kam no shashiliang malong ba yak te ki breu yak ba usoitan yale kapala ban penjot yaki ublay penjot no yaki te ni im shisha hak ni kisni bakhadu bat ni poi ruha kine kisni ki bamenta hak ba ki jingjenja ki jingsnguse balang ba kene ka khlam menta kawalam yang bon ki breu ki bandu ya ki jikerman ki joki ki bandu ya ki jingeng scam oblay ba bon sen haba ngapet haki news ngayu i ba bon ki breu ki penyap yalade namar balai ba ki kutla mlashu ban pesa ya ki khum mlashu ban tray ban kata namar ba ladangi pej ha kisnong thau ki don ki chiperking hang nang ta ladangi lep jengai hiaban sumar hidalade namar ba kane ke cimpang ka kata te bon ki breu ki snose bat ki syam jing habaya dei bat kane ke por ke bamenta ladangi pej ha tu ki por ki bamen swar kunjo ha ki por jong tu ki thmaba banikong ba i ki breu ki daptang ki jing snose bat ki daptang ki jing sudah ki myo ya ka bam ke babiang bat ki haban syak tangan bon sngi ni yam shisha ha kini ki sngi ki ba umdan ke jing suk henry ka perthai mata ka kwa ban walam ya ke jing suk henry ko probengai step umdan jing suk ka bangidang im ha kini ka perthai umdan jing suk henry ka larangi shania scam ha ublay ubaim larangi shania scam kumba kini ki khun Israel kumba kini ki laingut
Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego ki shania bat ki aingu ya ublay namar ba upelaim ya ki tengah kenal biang sakawai ke jingat khana haga testament ke ba thmai hak por jong por ka bau por uya sam ya ka khubor shaki breu baro yong ba hakikam ki apostol khan reu kal nong tikhat ka ba khan reu ter hang tu bale yo pol la set bandi bat bale yo u la sha leben namar bau yalam ya khatin ki jong ble namar bau ya sam ya ka jing sha kham tam e sam na taw ka jing sha phang Jesus Christ ubala yap badu bala sana phna henry long ba ya u la kem bala hukum ya ki bagin haban sha set bandino hak ti khat ka ba ar kusan hang to ni kalong ba sotana hadu ka ta ko henry namar hamar ka shiteng senia upol ba usilas kilaya dwai ba kilaya rwaya ro bat ki nongsa bandi kila sha skor ki pi watla yaki la sha set bandi watla yaki la sha sempat watla yaki la sha kran klamakor hal ti singkit henry watla kataru ki dang yaro ya ublai ki rwaya ro hata bandi kalau bendi ke Bashir Ham hadu kata wat kini ki nongsa bendi lang hantu kia ya skap ya ke ba pol usilas kia ro namta ublai te kalong ka ke ba sngotenat hak ba hak jingim ke jongi ke ba mentah ngarung ya syam bon ki jing setan uyalam kat bala ban penjok ya kejing ke jonga por menchua henry ublay udang pelaim ya ke ba ngale man la kapor nadu hadu mentaru kadang don ketu ke mensem ha ba ngasngo diau namta lade balai ngale ikini ki baro henry nga aingu ya ublay ha ba walam pat yang bangan tibreu tiblay kham tam e uyalam yang abangen ino na kitu ki jing sneu hak ba perthai ke yalam nam ta jonga jing em ke ba sneu ladang ipek ya kene ke perthai ke bamenta kidap tang ki jing sneu sudah kidap tang ki jing pensoi ki badap tang ki jing yalam bakla ki bapet thame hang ne hang tai henry ka sithi sekinong rom phra klong dikhat ka balai puwe hang tu ko lada ublei ulong nam ta ke jongi ue uta ubaya le batni ue uta ubaya le batni lada ublei udon lem batni lada wan kita kijing pensitom lane lada wan kita kijing yale kibaman la kasni hak jing em ke jongi ue uta uba yeng yale batni lada ngim shani ahublay usotan unjob bay ningko petros san pra hang tu be thu ba lada ngi hapno usotan unwan kam ya lade uwan kam yangi halade but uset bandi yangi uset bandi but ulekat bala ban pensitom jingmut but ulekat bala ban pen shoy yangi ba ngiyo ya ke jingsuk em kat bangi dang im hakne thai nim don jing suk nim don jing kemen hendrai dap tang jing suk sik sudah hendrai ladang IT met ban men sim shoblay ublay unyalam lenti yangi ublay unyalam lenti ha bon ki benda bat un yarap ini bangin light no na kini ki jing un ngin light no na kini ki jing yale persha hak ba usaitan uyale kat bala lara pipule haki history ki ba rem ki ba menchua kini ki breu jomble ke ba kile lara ki shem jinge ki dua bat ki yaro jomble lara pipule na yakot jingale bakrao ham tu pi shem ba ini ki breu jomble wat la ki sha tenju wat la yaki la sha penya ben wat la yaki la sha
lasha penjat halenti lane wat la ki umsam lala ban ai ki jingbam ka sno ka khang ki hanre ki dang yaro yo blai ki yaro yo blai nama baki tip baki ya ka jingem ke jong ki ublai ulatip dap tip lupa iku prabangai hangne hakne ka met jan met sabaton ublai umsam la i yangi ublai unum pelat yangi su pelat lait lo jang to re udah ker da yangi kitab Jeremia khatsan kalnong dikhat ke ba ar puwe hang to ko bat ngan pelat ya me nakti jong ki paman bat ngan siuspa ya me nakti ki batrim ublai un pelat kumba upelat yu azab nak taka container nane kataka cas cakacas syaset yu upelat yang ngiru kumju ublai udon kaplan namta kejongi bat udon ya kaplan namta kejongi we pun we udon ya kebenta hak bangila ban yang scam hala kejong kejingen te nau amosru san kalong dikhat ke bakhat sam kaon towat ya kababha te om ya kabasneu baphin yo im te kumta utrai ublai kipai unlong lem bat phi kumba phi om phi towat yo ublai towat ya kababha towat ya ka ek kababha kat bangina im ha kene ka perthai towat khnang ba ngin laj no na ka jing sha yalam bakala hauboman prolog keperthai ke bangi im menta ke keperthai ke ba ke ba penjot ya jimbut perkhat ke jungi hanre ublai uyalam lanti yangi ladangi yangi lasha iben yangi lasha le bom salia haki wepat ublai udang kerku yangi kedon we ke jinga tu khana hak ba we breu usutna bha ban sa ha kari ha khlau bat usnai hanta usnai ga yin trap bat uri ya ki jingri ne ya ki mrat ki jongu bat ulong ba usutna ba hanta ba usa marwe usa da kecing landoi kecing bon perkhat bat jengai na ka sor he te hakwe por kat ba ulek tre kat ba ulek tre sya ko we pat ke jaka te on dala janmet lawan phai biang kat ba halenti kat ba udang wan phai uyo i na sya jengai ya kata tedem te long ma umare uyai kamstet ulai kamstet hanta baru iba ya kayin ke juu la inglut don nong shun mawan penjot baru dap dak jing sose hafta kapon umla shu ban le umla shu ban yamru ula dap dak jing sose hapo don ke juu hanre watla kataru uyai yang scam tikat ba uyai saudong jong kata kayi ulai pet hato dang don tiar nem ki badang sa tikat baru udang ya hak kata kejaga oh maladon go we ka lalongkum ka jan ka balasop yong ka pelun ha kum ka bol te hang tahu pet ni pelan te hang takat bo yat ukejat ya kata ka longkum kejanya ke bala ing ma te ukejat her kita ki snap hak tak pon usngolungok kai kane te adin katukat ne second nane katukat ne por lawan mi lai teligi kun sia usngo pelan hak no kedur te uyui ba kata kami lanika kami sia ka keduk ya kita kikun lai teligi kun kam syam lai ha kipor
jong ke jing penjot pi hak por hak ba uboman uyale ban penjot kam syam la I ya kita ki khon ki joki te pi uble syam la I yangi tu ka sam khnai puwe meneng la de pule sam khnai puwe kal nom hang tu nyu I ba uble syam la I yangi syam la kier na ke jing long pop ke jong ni han rai un tap yang ni da kita ki thap niang hap po ke jong u ba thoi ke jing shisha ka long ka sti ba ni nom shifting marketing jong blai kai thu nam ta ke jong ni we pu ni la yo ye ki sakhi de u aza Shadrach Meshach Abednego upon ki khun Israel kine baro ki long ki sakhi hak ba blai u yada nam tak jong ni Perongeng baro pat ki perlok ki bapet yang ni khubor ublei udon ke benta ya phi bat yanga ublei uyale kat bala ban sumar bat un kerda yang ni na kino ki jing to kan mau ban duai man la kapon duai kumbau da duai udania haswa ba un lecha kathma ba lane haswa ba un lech Shau sim udwai badu pan bor upan ya kejing start na ublay te kum juru ngin bod ya kenuksa hak bau ne ushakri kejong ublay ule ngiru ngin dwai haswa bangin lej shano la ne haswa bangin yashem bat kata ka eryong ka ba yale hak kejing im kejong ngin dwai pan ngin pan bor na ublay kna bo ublay un pha yu men sim makhoi bo un kerdai ni un pelat ni na kataka jingriam jong baman takadaw rom phra galong dikhat ka ba khatlai lai puwe hang ne ko lada ublei ulong lem batni uwe uta ubayale batni uwe uta ubayale batni lomba kane khubor khndiat to ai bo ublei un kur khu ya phi tungin pendem khle banduai Kok pa jumi bahapneng nong bokoi ka khateng jong me atrai koble shibun ya kjing iba jong me hak ba mela kerda ini hak ba mela yalam ini hadu katni hadu uni usnem arjar arpho bat satang saubnahi lakut uni usnem to yada ini kerda lengba kata kathap niang hak ba me ai nam ta jongi kum kata ka siar ka kuduk yak ta ki khun siar kum juru atra to kuduk yangi nabangi im shisha hakni ki por ki basneu usai tan yale kan bala ban penjot thiau ya ka jing im ke jongi hak baya dei bat ka jing im bakan jam sim ke jongi atra yarap yangi pendon kam yangi hak nuk ki banta khna mengla ban ya sam ya khobor ke jome syakleng ke jaka kumbau neu syakri ke jongme u azan u yale kat bala ban pen priang ya ki khobor ke jongme ha ka radio but hoy kene ka AWR lane ka radio station kalong ka station ka ba bun ki bru ki yo ya jikla ka bamut namar ba ki khobor ki ba skotanat ki khobor ki ba aiman sem ki khobor ki ba yalam ini syakjing shisha kidei ki khobor ki ba yalam ini batip syafang ke jome atrai khuble shibun che sise kurkhui ni ka khobor hak ba news ngau hak ni ka mit pendap ini dong mit sembakoi to the map ikipop kilat kerangkang jongi kumju ngapan hak tem Jesus Christ amen ban penuai jing sang jongi ni phailang member jingwai ka ba sauspa aku prana ka ba tmai bat lai spa ndai ko na ka ba Rim kecengguai ku angas subha hamansia. God
chungwai ablai bat pa chungwai len ablai shbun try chung pas bun chong nge kbam la dan kat bat nge tu kle mat bat mila dan kat bat nge chung sang nadu pasdang bat duk nge kle mat ablai shbun try ke barok kbam mila le chung chong nge tri sumar ko ini lentiyai kbam le pas lagi yang sang chung bat kum juro ini try kemat kuat bakia bang nang la ban shakri mi na koi kwar shkoi pan dan kat try ban ki shakri ki chong mi gadan sa dong ba se klam chong kne kurtai shim atrai shim wa shakri nong pa ta ba la taro ingat